Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Menteri Rangba jong kejala Meghalaya bat Assam kilay menjur banyak trilang na kebenta ban wanra biang ya ka syongsuk syongsngan ikipat ba nong syongsnong hadin bami kejing klumar ba kejing thombor ikipat ba ba ikali hakapor ba penlong kejing ya rally ka Khasi Students Union hinden kesngi ka khat khandai trik banai nailar Menteri Rangba kejala u Konrad Sangma ha kadensan X ule thu ba ulay kren bat Menteri Rangba ka Assam u Himanta Biswa halor kani kejingja Uloong ba mau bat Himanta kilay menjur ban yatre lang kumba julong barabor ban penbet ya ka jinglong jingman. Ula pentip ba ki menteri ki ban sya jiet na bro artli ki jela kene syong jingelang ban yakren bat ban wat kilat kilenti ban pentikna ban wan ra biang ya ka jingsuk bat ka jingsngan bat ka jingshania. Da ka bakarpat ikinong syong snong jong bro artli ki jela ban penne ya ka jingsuk bat ka jingetli. Ka Meghalaya bat ka Assam ki don ka jingedei ka bajeliu bat ngidei ban netrei lang ban ya dai ki uloong ha ka jo kapor na kalyang Menteri Rangba ka jela Assam u Himanta Biswa ulapan pau ba ulapha ka karwo sya Menteri Rangba ka jela Meghalaya halor ka ni ka jingja bat uloong ba ulabatha yu Menteri ka tanat ya da khaput ka jela Assam u Atul Bora ban netrei lang bat ki bor sanchar ha Meghalaya Barban pinti kena baka jingsuk kan ne hapadeng ki artli ki jilla. Ka Assam bat ka Meghalaya ki dei ki shipara. Ki balate song da ka jingedei ki bajilio ha ka history ka culture bat ki brio. Ka jingburam markelyang bat ka jinga suthu ka dei ban yalam yengi haman la kapor. Ngidei ban penne pensa e ka jingeteli ka jingedei parlok lapan pau Himanta ha ka X.